Ka jinghiar thma ki shipai ka Israel ïa ka Kamal Adwan Hospital ha ka thaiñ shatei lam mihngi jong ka Gaza ha ka sngi ba ar ka la ktah shibun ïa ki nongthiah pang ha kane ka hospital. Katkum ka tnat ka koit ka khiah jong ka UNCLIP ka la ong ba 17 ngut ki nong Palestine ki la ïap ha Gaza bad 86 ngut kiwei pat ki la mynsaw tang ha ki 24 kynta. Shuh shuh ki la ong ruh ba ki nongtrei ka tnat ka koit ka khiah bad ki nongpang ki la mynsaw kynthup ïa ki khyllung kiba dang kha ha ka jaka sumar khun jong katei ka jaka. Ka National Agency ka la ong 16 ngut ki briew ki la ïap bad 90 ngut kiwei pat ki la mynsaw ha ka sngi nyngkong ha ka jinghiar thma jong ka Israel ïa ki shnong Lebanon kiba don ha Tyre bad Bint Jbeil District. Ka jingwan bniah ban pyllait im ïa ki briew ka dang ïaid shakhmat ban sei ïa kiba lait im na ki thliew ki sar kiba ki la sahkut. Katkum na ki lad pathai khubor la ong ba ym duna ïa ka 43,391 ngut ki nong Palestine ki la ïap bad mynsaw kumba 102,347 ngut naduh ka 7 tarik u Risaw 2023. La antad ruh ba ki la don kumba 1,139 ngut ki briew kiba la ïap ha Israel ha ki jinghiar thma ba la ïalam da ka Hamas ha katei ka sngi bad palat 200 ngut kiba la shah kem. Ha Lebanon ym duna ïa ka 3,002 ngut ki briew ki la ïap bad 13,492 ngut kiba la mynsaw ha ki jingshah thombor jong ka Israel naduh ba la sdang ka thma pyrshah ïa ka Gaza. Shuh shuh ki tnat pathai khubor ki la ong ruh ba ka Palestine Commission jong ki nongshah set byndi barim ka la pynpaw ïa ka jingsniew jong ka polisi treikam ha ka liang ka koit ka khiah ba kim shym la shim khia ban sumar ïa ki koidi kiba mynsaw bad kiba pang ha ki patok Israel naduh ba la sdang ka thma ha Gaza ha u snem ba la dep. Ki la ong ba ki nongïasei aiñ jong ka Commission kiba la leit sha ki patok bapher bapher jong ka Israel ban bishar bniah ïa ki jinglong jingman jong ki nong Palestine kiba pang hangtei ki la ïathuh ba ki jingbym shim khia ban sumar ka la ktah jur ïa ki koidi ha ka liang ka koit ka khiah, ka jingbym biang ka bam ka dih, ka jingshah lehbeiñ jong ki ka la pynlong ka jingduna ha baroh ki liang kum ka jinghiar jingthew jong ki bad ki jingpang kiba bun kiba kloi ban rap ïa ki. Kane ka thma ka Israel pyrshah ïa ki Hamas, ka Hezbollah, kumjuh ruh pyrshah bad ka ri Iran ka dang jur haduh mynta. Wat lada katto katne ki khlieh jong ka Hamas bad Hezbollah ki la ïap ha ki namding jong ka Israel, hynrei kumba ka paw mynta ka Israel ka dang kthong beit naphang ïa ki nongshun jong ka.